Happy New Year. Pia kemen em bapila yo padiang yo snap ubat thamai. Nga kemen bah. Mo bat nga ai nguru yu blai, bola daring kan bat nga yo di snap balik baro, hadu ka dikasngi ke menta, bat kum juru nga ngej ba blai unan daring kan lem, bat kini kisi ki brang wan. Bat man ba wan usnam thamai. Nei, buon sin mangi, mau kibre, ngi jubu, rane ngi jubu katong, nei ngi ju terang ban lei kiba thamai. Mo, bat perkat ya ki kiba thamai. Shibun ki kiba larim, mo ke bangim kwa ban le shu, bat ngi kwa no ban im, ane ban long kiba thamai. Nuksa, kum ki kena school, nei, kiba le si menta ki ong okay, mo dapoy sa thamai, ngan krakot bahano. Nani hau ni usnam menta ngan krakot bahano. Nani mong alai kenduk ru kat tu keningut. Nei kibala pep sakajing jeseng. Nang tade mo kibam smart. Ki ongkum no. Rawat usnam sampai ingin sila jeseng no. Kita lagi dikatu kat ni. Ini ki jingkut jingmut kebangi kum kibre ngi justru nat banbu habawan usnam temai. Hoot nakini baro kilong kibabha. Mo ngi perkat bat ngi le ki ba bha te pi pan ki ji ko jung mo jung pi ki ba pi kwa ban le mo hau ni usnem ba thamai man ta te ngi scam pi dala ka jong dai te hang ni ru man ta ngi dan ki ne mo sau ngut ki ban ai ngi ya kata ka jing kwa ka joki mo ka ba ki kwa ban le la ni kwa ban long hau ni usnem ba thamai Belang kena batip singi. Ngakot long kena iba smart ban krekot smart ban pulik tinjong blai. Ngakwa ban nang ban bati kapor kamtam bangan trai ki kam ki jam lani kumno bangan asyusyu kapor kaba marwe shimet badu blai ban kampen jana lani kampen bha syusyu ya ka jing em jonga. Ka jingtmu ka ba ngadan ka long ba nganang bangan use ya ki phone but ngan ai ka por ka jonga khamtam she ki ba sai so ki ba mantoy but ka ban wanra ka jinge dei ka ba jam yanga bat ublai ngidan nak jong ki thong ngidan nak jong jitmu ka bangi kwa ban le la ne ban long hau ni u snap ba thamai dei bat ngi I bakini baro baki kwa kini ru ki balong mene ki de ki ba sudah nama ngim jukwa ban long ki basni dei ni kwa ka batam na ka banta yala di ka jingkeli menta par kalong hatu ki ju orlong ni em ngi ju le ni em te kita jubab kum no kini ting ni pet Hot. Hoi teng ngam le. Em. em dan play juki ki ong hoi de ki ti klung dan play juki pa yong hoi tang ba teng le teng I kan barang he pat yong no em bu sing ni pen ken malai namar mo ni bu sing ni persang ban le da ka bola dehi dinem da ka bola dehi ni persang ban job la ni ban em kata ki em ka ba thamai mo te ka daw ka ba khamat mo ka bangim la ban pulong la ni ban le ka di namar bun sin ni shania hala ka jong ka ka bor mo hala ka jong ka jingla te kumnu pat bangin la namar phiru phidan de nem ra ka jong ka jingkwa ngaru ka dar ka jong ka jingkwa ban long hau ni usne manta de kumnu ngin la ban le kata te ka juba menta ka long mo ha bangila dan kambha ban ken mau de hala ka si ka long ban bu shwa ya jisu hakmat bu ya jisu hakmat kemot ayu bu ya jisu hakmat Ban ia cu ya ugisu. Man chania ban le kaman jong blai. Bangi shwa bangin le no no kam bangin duai bat bangin ya thu shu blai ke ka bangi thmu ban le bat ke ka bangi le ka long ban sobha ning kong ayu blai ka ban bu hi ublai hakmat ka long hi bangin ai la ba ya ka mon ka jong ublai hi ban penya yangi om da ka mon ka jong hi bu ya jisu hakmat namar ulang ma uken unong yarap bahajan tap jengi namar dau ki ai baro ki long badai dau rukum ju ngila ban le ya ki ai baro kumta ki ai baro ka bangi jit bangin le tu ai bangin bu jisu khamat kata kamut ngin le ya kamon ju ngin le ki ai baro ban pesobha ya u la kalong mo ka kam ka jam jengi la kalong ka tieng tali la kalong ka jimpuli hakanu kanu ka bangile
mo tu ai bengin pisngob ha ya oblei tin ju oblei ko ong wat shwa ke hima ju oblei eke baro ons ailang tam hapi mo te kan ye kemut mo kawan ke jikli ke gm ke jungi ha tu ni wat shwan em ya kaman ke jo oblei kan ni kai ke ka thong na ka mata ka gm ke jungi how ni usnem ba thamai mata ni la bandan shibun ki ke ndai ha padeng gitaru tu ai bengin bu shwa jisu kaman wat bat le ya ka monju namal ki baro ki saman ba bat ublei un darang kat lemat ni bat ublei ru un yo ka buram tu nya dwai lang bat na try ni ka pon kham ta ni ai ngu ye mi atrai namal ki ji kai ke bagi yo bangin long ti khu ki jome ki ba shani ame bat ki ba it me bat ki ba bu shwai me khaman ki ba wat shwa ban le ya ka man jome ban piso bha ye me ha ka ji em jing la kasni how news number thamai man tar kum jo na yarap ban ai boring ye try bangin nang jan nang ye ye me bat kham ta me bangin em ka jing em ki ba it shme bat ba le ya ka man jome ba piso bha ye me ye ki ne bu ngapan ha teng jisu amen tinggal poi sya ke bakut ai bang ni jikai ke bang ila ai ni ke po menta kin syo ke jim jupi bat kham tamru ngin penden kam yaka ha ke jim ke jengi malakasi bangin kin mau pau jisu long ha khmat ke jing ke jing em jengi dia pin kin mau si syu ye ni jikai tai ni lang bat nga ini be ikraf Hang ni pi ngathong ni bu yo jisu mo bu yo jisu khmat ha shua mo bangin uli ni ha bangi thia ni bangi trai bam ni ha bangi kren dai ne kanu gunu gaktien in bu yo jisu khmat ani Matthias ndu la flag of no wat shua ki majublei ya ki baro ons ailang tam hangi pi hang ni ini mlaut ki ini pa ilaban perki Usnam belakar ku, nagam tajuk baro. Bye bye.